ka step ka kamen ba ka bahan na ka benta jong pilang paro kat kiba bet kiba snap ya kani ka Good News TV mas ngoban ai wo yo blay ba ula pli biang kalat nga bangan yo ban pusan biang ban samro na ka ktien ka ba khot ka jong o kani ka step nget ba kani ka si ka long ka si ka badap da ka jingkur khu ha ka bangila ban pendap ki kam ki ti ka jongi da ka jingkur shan ba ka jingalam ka jong blay kabenta nakaktin ka jong blay kani ka step ngan yo ya kaban pasat lang ha kani ka por ka long kat kum nakikita u Isaya kalunong ka basaw po lai ka dokhat ka ba nyo ka kitab jong unong yathu lupa u Isaya kalunong ka basaw po lai ka dokhat ka ba nyo kikintin ki badon hapo jong ka ki ong kumni ya uwe baro balakot da ka kerteng jonga bat banga pelong na ka benta ka buram jonga ngala thau do ri u shishaken ngala pelong yo blein kurku ka bapen saw ka ktien ka jong obai ba sha ashko de ka bat ka phang ya ka bangin yo ban pusan na ka ne ka step ka long la thau ya nga ban pendan buram yo blai la thau ya nga ban pendan buram yo blai habangi em ka perthai ngi so thu ba ya ka ne ka jing em ba ka long ren yang ka jongi ublay la thau de leng ba ka jing thau ka bakar pang ka jong u ba pala ingi bangin yo ka ne ka dur ka dar ka renyang ka renyot ka jing nang ka jing start ba kanu ka bawan ka jing em ka jongi kam dei de ka jing la ka jongi kam dei ka jing la jing i mei pa la ne ka jing la jong no jong no rei ka dei ka bo blay la ka shan yangi haman la ka khlip mat jong ka jing em ka jongi bat ka jing kali yangi kat neu blay la le na ka benta ka jing em jonga na ka benta ka jing em jong phi na ka benta ka jing em lang ka jongi ka ai ka bangan le yo blay ngan le ayu te me Isaya ong ba ngin pendon buram yo blay bat la da kita ki bala ban pendon buram yo u ya ka bo ma uhi la thau do ringi un pelong yengi kita ki brio ki badan buram di ngakwa banwan ra ka ni ka pori ki santali kilat ki ba kumnungin pendon buram yo blay kalat ka benengkong bon sin ngi persyang banwat lat kumnungin pendon buram yo blay so gulong ka besuk ban pendan boram yu henry to ngine pet ki kat to kat ni kilat ki ba ka nda ka jinglong ka jingi bat ka jinga lenti ka jingi bengin penbelian ya ka ban pendan boram yu blai bat nga kwa ban wan ra ha ka ni ka pori ki santali ki mat leni ki benta ki bengin pendan boram yu blai kamat baningkong leni ka benta ka baningkong kum ki banget ka bengin le ban pendan yu boram yu blai ka long da ka jing mane ka sithi upol si kinong room khat aron nong ka dokhat ka baning kong hang tu la dengi pule ka dokhat hi baro ka we ba sa khat yangi bangi yo ya ka ban pendon buram ya ki jingi snai ka jong oblay ngi dei ban IT met bat min sim bat bangin pelong ka jing knya ka ba em yo ka khat yangi bangin mane om tang na ka shentor ka khat yangi om bangin mane tang ha ka bangin le ikino ki kam tang dep rukom here ka khat yangi ba ngin penlong ye ka ni ka met ka jongi ka minsim ka jongi kum ka jing knya ka ba ubi akhmat jong blay da ka bingin IT lut bingin surrender lut ye ka ni ka long ren yang ka jongi ha ka man ka ba khut ye ka jong blay ka ba long ken ka jing shakri ka ba kan jaman sim jongi ka ba mat hang ni ba ha bangi mane yo blay ha bangi let chi ji senglang ha bangi duai la ni ha bangi don ha kanu ka benta ka bengi dei ban ai ka buram yo blai ngim dei ban shule deb rukom here ka khot ya phi bat yanga bangin le met bat ben sim ban long ka jingknya ka ba ubi akhmat jong o bat kata kalat ka ban penlong ka ba pendon buram yo ka ba ar kumnongin pendon buram yo kalat ka bangila ban le ka long bangin iet yiki breu ki jong blai ngin iet yiki breu ki jong blai ngila ban sham ye gane gospel ka jong uyo anes khat lailen dong ka khat balai pusaw hadu balai pusan bat kum juru ka sithi upol sikinong room khat san ka lenong ka khat banyo ka khat yingi bahabangi wa ban pendan buram yu blai tungin ye ki shakri ka jong u ngin pdiang paralok ki para bangen ngim da dei ban ken bak uniu de baduk kini kidi beru spa ngin khamsbo kini ki beru spa wala dingi don na ka ju ka jinget ru Henry ka ay ka bingi day ban le ka khot yangi bangi day ban pdiang buram laki long ha ka no ka dur law day nong krong law day no ru Henry ha bikinget
but ki deiru ki bapendon boram yublei ngin pediang yiki kumla ki jong paralok namar ngin shim yik nuksa ka jong ukris ula pediang lok yangi klem dan yo silang khamat ya kaban pendon boram yublei ladang gila penlong yu ukris kum role model lo jong ngin bo ri ka jing long ka jong u da ka ba ngin nom thau ngin nom yo silang khamat yeno ro henrei ngin pediang boram yiki laki la long ki badon kerdan ki bom dan kerdan ki start ne ki bebet hede he ki dei ki banget yu chisu ladang ki nong sar ne nong kendong ngin pediang lok so bha yiki kum ki para banget ki be ye ka balai kalat ban pendon boram yublei kalong bangin bot pertho ya ka jing im ka jong ukres kani ka ai ka assurance ngi baladangi la ban pelong yu chi su ko role model ka jing im ka jongi kata kalalong kalat ka bangi la ban pendon boram yublei ka sithi ka baar upol si kinong Corinth kalanong ka balai ka dokhat ka bakhat pra khangni ka ong ba mangi baro da ka khmat klem da ka no da ka bangi khmi shai kum ba ka yet ya ka boram ka jang utrai but uknang ba unyo ban pen kala dur yangi sha ka ta ka ju hi ka dur na ka boram sha ka boram kum ba na utrai uba umensim ladangi shim ladangi pelong yo chi su kum role model ka jing em jingi ka ne ka jing long jing em ka mensim ka bangi don ngin yo ya ka jing kala dur na ka ba sniu shaka ba bha na ka ba kham bha shaka ba bhatam hakani ka step ka khubor ka long pa tungin pen kala dore la de atungin pendon boram yublei de ka ba pen kala dore la de ka ba bot pertho ya ka jing em ka jong kres ka ba sao bangin shakri yublei de ka jing ai jong ubaro Gidon la ka jong ka sap ka talen don na pedeng jengi ki panang banruai don na pedeng jengi ki panang ban hikai don na pedeng jengi ki panang ban le ye ki ban tho ban ai ka khubor ban kiwi ki sap ki talen ki bo leu ai la ban long don ka sap ban le sports hen ban le ru kiwi ki kam business ba kum ta ter leu ai la ka jong ka sap hi bat ban pendon buram yu blei khat ingi bangin pendon kam hok ya kata ka sap ka bodon da ka bingin pelong ka jing shakri yo blei habingi trei ya kanu ka kam ngin pendon kam hok ya ka om ya ka bingin shakri yo breu rei habingi shim ya kata ka kam ngin shim ba ngi shakri ya blei ka shithi baning kong petra saulin nong ka dokhat ba shi phaw do ka ba khat wei hangni ka ong ba ka petra su kan tu yangi bingin ya sam ya ke jing ai jingi baro ki bangi la yo pediang siki paralok kum ki sordar babaha ka jing ai babun jat ublei leu ai ngi shibun ki ai ka jing em wai ngi ya kata ka sap ka talen ka bengi don ngim dei ban long ki ba khap nam ngim dei ban long ki ba da trei dep rukom handai ka khot ngi ka yawe ngi ba ngin pendon boram ublei bengin ai ka lut ya kata ka sap ka bolai ka basan banyat ho lem shikiwei pat shapang uchisu kani kade ka ba kum ki banget gidei ban pendon boram yublei gidon shibun bha saudong jengi ki bom pat lai tho yu chisu hot ki la ban long ki kristan dei kim pat yo mat yu chisu kadei ka kamram jengi ki balai yo mat iki kamba idon shibun ba ka jingat den ti jengi bingi la ban sham ki kamba ki jong chisu in pla ya kita gospel ka jong Matthias arpu pralenong ka dokhat bakhat khanda hido ka ba arpho kadi ka hukum ka bu chi su lai na ka benta jongi bangi de ban phla ya ka kerteng ka jong ubat ban ya thoru sha ka perthai baro ka wai ban ban wan ye ki sha ka hima ka jong u pati ban ko ngu ye ka hukum ka jong ukris da ka bangin let sha ka perthai baro ka wai ban long sin ran ye ki ban riu baro ban hikai ban sumari ki baro ye ki bau try ola hukum bangi ka jingpen kot agani ka step deng baga di ka khubor ka bangi don ban ai ka ni ka por ka long ai baga ni ka step kan pen kan mau yingi ban nang ni shakman ka ka ba dawa ya ka jing em jingi kum ki kristan kum ki khon ki jong blai ki beshisha ka long bangin pendon boram ya utrai ha ka jing em ka jongi bangin pendon boram ya u ha ka nu ka jaka ka bangi dan la ka long ka yeng ka sem ka jaka trei ka jaka ta ka jongi haka imlang ka salang haka ri ba ka jat ban riu jani
ai bagi beriu kenyu I pi bat yang ha bangi day kita ki balak ban pendon buram yo play bat ai ro baka balang ka bangi gidon ta ka jing don jing iwe pe we I dekat ki balak ban pendon buram yo play ka balang kan long ka bedon buram bat ki beriu kenyu I kenuksa ka bapa leng ba kata ka balang ka bangi gidon bat kan long ro ka jing elap ya ka kerteng ka jong Jisu ta ai baka jing jongin ang ni syakman kan wanra ya ka buram ya ublay ubadon bor paro ublay na kabenta ka buram jong amen tuntuay ay ngu eme a ublay bokpa jing bahabeling hakani ka por bangalala ban sam ya kani ka khubor ka tien ka jong me ban ya pusan bat ban sha askoru ko kan rat ba e na ka benta kani ka phang ka bong ka jing pendon buram yeme try be it yarap ningkong yanga bangan nang ban pendon buram yeme haman la ka klip mat jing jing ka jonga haman la ki por jing jing ya lenti jonga na bangas ngau tho try ngalong tang ka breu hen re yarap ya ka bangan la ban shambat me bat baka jing ka jonga kan long ka buram ka jong me ko try leng baka tien ka banga kren ka kam ka banga le bat kum juro ko try na ka banta kita ki batmu bat ki ba ang rot ya ka ban ya shambat me yarap yaki bakila ya ka ban pendon buram yeme ka jing bat ka perthai kan yu I ya ka jinglong jing ka bishisha ka jinglong jing ka baru blai ka badap do men sim try be it you don't come ya ka jing hikai ba ka jing kershan ka jome da bangilong tang ki priyo ki batlat ki baram ya IT ka jing alam ka jome ba menom pele rante la ki jing ki shakri ka jome bat ka buram baro to shim shaladi ka kerteng ka jong uchi sunga pan ni kini amen